Kapor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Uway usamla shinrang ubudai unong shnong jongka shnong pedeng West Jante Hills District ula ngam jelop hawa umngon ukerwo balapha da u assistant PRO ka Directorate of Civil Defence and Home Guards uba SSL Marshilong ula pentem baka kenhun ajing rap jongka State Disaster Response Force Meghalaya tang shu ajing tip haka ar punriu terik unaitung arja punriu halor kani kejingja kira let shawa umngon banwat yakamet jong ni usamla bat kumta hakapor saw shipho baje janmit lalap yakamet jong u kani ka kenhun kalawat yakamet jong ni usamla daga pendan kam yaka rescue inflatable boat ringkat kejing rap jong ki nong shnong nadu kapor kandai steng menstem yakamet la IT no shaki pulit ban pendap yaki jingdon kam kat kum ka an pat hadin kani la IT shaki bahaya sam ban pendap yaka jingle niam bakat do Kanong ba bernihan kadon ha upod usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bana ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi cha bo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan